sajisin pediang senya bahai piba ro ki basngap ya kani ka video kat tu kat ni nga wanra api chapang lakha ya uji sukris kat kum ka jing thul pa ka tin ka jong ublei na uisia nyu klanong ka khot ka ba shipho hadu ka ba khat saw kumne ka ong te utrai ulak krenpat ha u ahas udaong khatwei to dapan me ya kadang na utrai ublei jong me pan yaka ha ka bajiliu lane ha wajrong hanang khat ar te u ahas u laong nganom pan bat nganom tenju ya utrai khat like ong kumne te u laong to snyo phi menta ko ka ying u debet ka long ka basting ye phi ban penthai ya kibriu bat phin penthai ya ublei jongaru bakhat saw namar kata utrai hi on ai kadak happy hakmi ka thei soti kan pun khun kan kharu ya ukhun on khot ru ya ka kerteng jong u Matthias lanong banakong de khot ka ba khat phra hadu ka ba arpesan ka ba ong kumne ka jingkha ya u Jesu Kriste kala long kumne haba ka kme jong u kameri kale tek tin bat u Joseph min ba kim pat la yasem la pau ba kala pun khun ke na umensin ba khui Henry u Joseph utunga jongka ba ulalong ubahong ba unom monru ban pin bena yaka hakibriu ulamot ban pelai no jar jar yaka Henry haba udang puson yakini ki eru hakmi u angel utrai u lapau ha u ha ka jingpo sniu u doong ko Joseph u khun u dobet wat sep ting ban sim yaka Mary katnga jongme naba ita ibalapun haka ilong na umensin bakhoi kan kharu ya ukhun men khot ru ya ka kerteng jong u Jesu Christ naba un pen im yala ki briu na ki pop jongki la le ya kane baro te ba kumta on pendep ya kata kabala ong utrai da unoi thulpa uda ong hakmi kata kathei soti kan pun khun kan kharu ya ukhun bat kin ya khot ya ka kerteng jong u Emmanuel ba long ka ba la batai ublei lem bat ngi te haba u Joseph ulakhe na bathia ulale kumba la patai u angel utrai ya u bat ulashim yaka tanga jong u Henry ompat sim la ithu yaka tat onda ka lakha ya ukhun kong jongka ulakhot ru yaka